kum ka balang ka Lumsia Presbyterian Church session pat ni wanra fi ka Bible study ka bangideng puli ka Gospel Matthias ka lanong ka ba arsan ka dekhan life ho way hadu southern real de mentang ideng puli ngila da puli hadu ka life sound de mentang singi nya pet pat ka dekhan ka life sun but life real lani ladangi la ban pendam hadu ka life khandai dengan lepet kemudian bau try su lepen klan arliang yagi jet penrio jeng petai atau singi besar berkhadu sekaliang kamon jeng ya ke balakot ki langbrat bat sekaliang kediang jeng ya ki balakot ki blang tibat ya ki langbrat ke dekot ke bal life sau ni i bau ong bakin wan sya kata ke jingkerku ke jong kepa jeng ke hima bakin yo ke hima kedekhat ke balai pesau ong tu 1p ya ke balai kerku jong kepa jonga tu yo ya ke hima ya ke balai penkre ya pi namen dang long ke petai kebumut kini ke badan sekalian kemen kita ke badai ke langberat kila yo ya ke jing ainong ke kemen ke jing ainong ke balong ke jing kerku ke ban yo senon ban long ki nong syok senong jong ke hima ke jong blai Deh ni dekat balai po sun life rio pat try jisu we tu balai ba kiyo ya gani ke kanong ke bakrau ya gani ke kata ke jingker khu ke bakrau ngin puli ke dekat life sun life rio namar ngala thangan te phila ai hanga ban bam ngala sliang te phila id yanga ngala long nong wei te phila khot lam nga balang khoi te phila pen kop jan nga nalapang te phila wan sumar nga ngalalong hakabendi te phila wan nga tangi pet chwa gini ki khot arli try to so ni ai ka daw balai ba ai ka ni ka jing kerku ka nong ka bakrau yikini ki bade langbrat Bat ke daw la dangi supit kelum ki daw ki bau ai ni kini dekat ki dei ki jinglong jong ki bami na ke jing ie na ke jing sulam ke jing bha ya lagi parabrio ni inen nrutli ki jinglong ki bau jer ni ke beningkong ke dei ki jinglong ke bala ban bani i ban sulam ya ki bathan abai i bathan kebaar pan ban sulam habai i basliang nangta kebalai ban sulam habai i ye bakki balong nongwei ki bom dan baye masam kebasau pat kebai i ye ke balengkhoi kebomot i gibriu ki bom dan ke jakob ka jan kanap ke biang bakin phong kebasan pat kedai ke jing i ya ki bapang bat ke jing kwa ban sumari ki bat ke banriu kedai ke jing i ke jing solam ya ki badan yang bendi tikini la juong haka rukom perkhat jung ki ju kidai ki kita ki ni hinrut li le na pedang kita ki nyut li ki bakong santam ki kamram haka jing dei bat parabrio hagi jingle abha kebanyo kedai keba sumar kebala isnai ya ki khun ki bomdan kapa shu ya ki khulung ki bomdan kapa lani the fatherless lani khun swet the try to soon ni u ai yakini kan nong na kabanta jong kini ki jinglong jong kini ki brio ke kita ki jinglong ba haba ki thangan abadan manu bathan de para breu kam na thau e tang ino la bandai ki kristan la bandai kristan ndrei ki bathan kadon ki jing solam bandai ai bam ban pendap ye kata jing than jong ki abadan manu baslang ru kumju but abadan manu balong nong we tikini ki lightly ki jinglong ki dei ki ba haga jing sha salan sar jong parthai kadon ke jing suthu bakade ka kamram briu jungi
haga Bible ni iba wat yau nong shun ru habau tangan amde ban benyu de ban ayu ya ka bam ka biang te kata ka de ba fla ka Bible ke thu shai bat kum ju ru ha ka pathai ru ni su thu ma kini gi lightly gi jinglong ka ba sulam yu bathangan basliang nani nong we ubom dan jakasa ban ai jakasa nani ban khot yeng basa yu nong we te ndrei kini ki lightly pat ke bebut kini naga jing kham sngo kit khli shishu naga banta ki parabrio ka ba amdei tang haba la poi se jing thangan se jing sliang lani se jing long nong we ndrei ba I no ki badan kam bandalet ban yarap kerpang bat kata golong naga banta kini ki baling khoi haga ktin jiu kani ka jing thau kani kentien baling khoi ka thau ki breu ki bom dan ka jan ka nap ka biang man phong ta da dei ki por ba khriat ki dan ki jan ki bastang ki bom la ban saat ki te kum ta kim biang ka jan ka nap ka bakin phong te nang ta ka ka wei pat ka dei ka ba ye ki bapang ban sumari ki tapi ban lek ban ai jan ya ki bom biang ka jan kamat ka de jing perkhat ka ba kham jam si khamat na lor ka busli ai tu bra poi ha ka jing yap thangan na ni ka jing yap sliang ban perkhat lam na ka banta ki tu ki bom dan ka jan ban phong ka ba biang lani ban ai ya ka jing sumar lani ban ban khmi jingo ya kitu ki badan hapeng jing pang kataru ka dawa ya ka effort la banong kitin pareng ka ba kham palan ban ya ka ba long normal namar bat I bathangan te tengkhat eng ya kundu tau bada than sha tau bada sliang sha tau bada long nong wei sha badan kam ban ai khot basa tendrei ki breu ki baduna ka jan kana ban phong ki breu ki badan pedeng jing pang jing stom ki dan man kapor hapdeng jungi bat ki breu ru ki badan hieng bendi ki dan man kapor hapdeng jungi te ban perkhat na ka banta jong kini ka dawa ya ka jing long man sim ka ba kham yar ka ba kham jliu ka ba yesrim bat ka jing sulam ka jong try jisu te haba ki jiu ki ong balet pet ki bapang ka thau ndei tang basule jingo balet pet balet aim sim ani balet duai ndei ka thau ru banda sumari ki banda la e bakinyo ya ka jing pen khian ni kan mau yu tu nong samaria bobha kumno ba habu lop yu tu breu bala sha luti bala sho kinu luti u la thian ktam hamadan habau la sim le rap yu ula ai dawai ula penkhia yu uda pet hadu bunda yo ka jakasa ka biang bonyo ban jam ni kita ki jing mong ki jong u bon salit pat da ka basup nang ta na ka jakasa uda siu ya ka baisa jong na lor ba upen biang ka dawai ka dasin ba u unyo jing penkhia kata ka dei ka bathau ni sefang ka balit khmi lani bit sumar wang ni pilawan sumarenga ti kayeng bendi hakitu ki por ki jong try jisu kidi ki yeng bendi ki basna daga himarom namar ba kasencar ka himarom hakitu ki por bat kilong ki ba isang sot ban pet namar ba kilong ki ba jibo ki ba sma yutung ki bom dan kanu ka hygiene po jong ki ba ladalit manunu kinom la sya tang ban yeng si phangru ban lani ban rung ta po yeng bendi kadalong palat ha tu ka por le thu dagi historians tegani ka jing long jong kini yeng bendi habadan mano ki ba set yeng bendi telada ki kendo ya kani ka jing jenjar ka jing sertok kita ki jat yeng bendi duna ki ban pet ki ban yasula miki ban aiman sim miki bat kumta kalong sisya ka bakordit ya kitu ki badan napo tu try jisu
wong bakini ki Kristen kini ki breu ki jong ki lawan ban jingo yu habo dan hieng bendi tingi iru hang ni bau try jisu ukran ya gani ka jingkran jong hakador ka belum personal wong ngala tangan nang ta wong ngala sliang ngalalong nongwei nang ta wong ngalalong balengkhoi ngalapang nang ta ngalalong hieng bendi kabapani bau try jisu umat lang ya keju kejing jenjar haba ki brio ki kendo ye gini kejing umat lang ya keju kejing sem dehoy lada perkhat ongkum no try jisu sudan ki jaka boro ndrei ke kentien ke bangi dan kam ne ban songtho kalong bau try jisu u mat lang ye kata kejing jong ki pajba hakatin paring ni kampan kam ye kentien identify ye ladi bat kejing jenjar kejing sem jong ki brio kata kedai kejing long kejong try jisu de abo uai pat ye kejing yero ikini ki brio ki balale bha wong ayu ye kitu batangan wong habang ala tangan pila ai bam hi pila ai hanga ban bam kamat kilale ye ka banan kam de ho ndei tangkini ki balong kita ki jinglong ki ba ublei uai ye ka nong bo sobha kini ki de ki jinglong ki balong ki ba pau sebar ndrei ki jinglong ki don ki wi pat ki jingle bha jungi ki parabrio ka bayrap gitu ki badan pedang gejing septing ban pensluri ki kaba penklan gejing jong gitu ki badan pedang gejing atatin kaba pen scam ya ki ha gejing em jong ki parabrio kaba hikai yuno ki badan pedang gejing sayong bakin sungthu syai ye ki kini ru kidai ki jingle bha ki ba lakmin ti ya ki banget ho try jisu baki kenne dendrai la su je tang ikini nomor ba la dangin mudur try jisu numla ban ong ha kita ki brio hata kasi bakhado nong ngalalong bobit te philai kai nga nomor try jisu umla ban khot ele de bobit nomor de ujing start jong play lani unong ngaladon pedeng kejing no men sim te philapan sloringa try jisu umla banong bano men sim namar pedeng kejing tunjuk ki bakhrau tam kham tam ke jong geding thna ulala ban job ikita ten rei kini pat ki wei kijing long ki bau ong ngala than ngala sliang ki dei sibentahi na kejing mat jung hakapor jong kejing wanong brio ke jung kini keslakhndo tu try jisu la kren yikini ki ru khamashwa shwa ba un penkut atat yikijing kren jung ha kane kabangi puli menta kadai ka bakhaddo ne gijing kren gijing kai jung gijing thu lupa jung shwa bun ongi kane ka bakut ula ong lupa kalenong ka basipo jong kane gospel Matthias kadkhot ka basaupo bat saupuar hangtur ni sem bola dep ong lupa gini kentin tambah ketu kepor uong kum kejing kentu kad bahang ni pat uong kum kejing ainong ya kita ki bele mta ke gospel Matthias kenong ke bas sipo ke khot basau phok ong kum ni utau bu pedang ye phi pedang yenga utate bu pedang yenga pedang yu tau bul pha yenga nang ta khot basau phu arwong badu nuru uban ID tang syukuri ke khriat yo wei na kini ki barit haga keteng usenran sisang ong phi unam du su lakanong tu tranjisu la de saham lupai kini namar bala khamin ti bagi brio ki banget hu kindai ki brio ki bale iki jingne ba haga gospel Matthias kal nong ka basan
ula kentu ula ai katu gejingkai lor lom ka sedang hi jong kani gejingkai Ukraine sipang kejingla babha kiba penlong ya kita kibale kamta bakinya stream ya kejing janai kejung kapa jung ki ubah bening kedekhat ganong kebesan jong Matius kedekhat kan riu kong to pensyai kumta ya kejing syai jong phi khmat kibriu bakini i ya kejing la babha jong phi bat yo yero ru yo kapa jong phi ubah ki beneng tunadu khamashwa shwa bon wan try jisu ko ba news pa snam tam hakapor bodang yatho lupa weni ki prophet ki bakrau ki jung blai prophet Isaiah hakaweni ki jing tho lupa jung ki jing kran ki jung ban pen i ki ei ka bo blai khmi lenti nangi ki breu na ki breu ki jung kham tam wong hakalanong basan phra ka khot ka ban nyo igini kentien ngan puluna do ka ban riu hatu kani kamlong ka jing sha jing bangalajit ka balot no ye ki jing khum ka jing bomman ka balau ye ki jingkit lingkor bat ka ba plat lu ye ki bala banstom bat ba phin pen khen ye ki kenja lingkor baro hatu kamlong ka basam yu kpu jomi hagi bathan bat ba me walam shalayeng ye ki baduk ha bala kentat no haba me yu baling khut ba men penkup yu bat ba men buri iladi nalakado snam hai ba mem buri iladi nalakado snam kita ngi i bo ble la pen pau lupa shwabun wan try jesu yakini kijing community ki jong play ki balong ki standards jong lani ki nongrim jong ka hima ki jong play ki nongrim ban long ki dkhot lani ki nong snong ha ka hima ki jong play hapeng ka perthai ka bom dan jing isnei ka bom dan jing kwa manne ka bhai ki parabriu la community ye ki nong bot Jesus Christ baki kin im gumta bakin long ki ba la isnei ki ba la bha ki badan ke jing sulam jala ki parabriu haba ki mat ye ki jing janjar hagani ki jing im te ke jing kli ngai fi kalong hadu ka no sisha ni la sim khiai kani bat ka kani ke jing ong jong try jisu habu ong ngala than philai bam yanga ngala sliang phila id yanga ter try jisu open i daga practical example ha kajing day but apostle Paul menbawa apostle Paul umpat long Kristen umpat pendam melodi hapo try Jesu ula pensitom ben yaki Kristen ula khang yaki jingelok dagi Kristen but yaki tu gi boyo ban kem ukem but u ra siyeng bendi ban pensitom yaki ula dan benta ha kajing yemenjur ya kajing penyap yaki Kristen ru dan riu ni jo apostle Paul kawai kesin budang lit kalenti sekawai kesnong ke Damaskus na Jerusalem sya Damaskus ke Damaskus kadai kanong ba ka badan hadu mentah ke jo ke keteng kadai ke capital jong ke Syria te kalenti bulat sya Damaskus na kabenta ban pen dep sisu kita kijing tumu jong u ban penstom benyi Kristen bat kijing yo bor na ginong sinchar hasi tenglenti try Jesu luan mi khmat wan mi kansan khmat jong u hagadur jong kajing syai ka bo umla bani i hadu kajing thaba ka bo lemat la ki khmat hadu laisngi barlo yo snow ka sur jong try Jesu bo krani u barakata ka po try Jesu ong yu ni syama kitab ki kam ki apostle kalenong ka khandai ka dekhon ka basaw bat ka basan ki kenten ki bo ong Tiu la kelon kram hakando badu la yo snow ya ketien ke baong hu a sol balai me pensitam benyanga mano bakran gini ketien ukran try Jesu yo sol ubah kata kapo nang khot yo sol ring dola pediang la kongo yo try Jesu la khot na yo pad ka keteng Paul nang ta sisu ko khot ke besan
try Jesu usol wang melong uei atrai di ulong ngalong Jesu yau ba me pensitom ben kalong ga ba ye me ban kenjat persya iki ding tendung tehni iya ke jing pensai ke batikna ke basai kedar bau try Jesu umat ya ke jing sitom ke jing jong ki brio ki jong lagalong ke jing than ke jing sliang ke jing bomdan ki jan ki nap ki babiang ke jing pang umat haladi ki ju haba ki sya pensitam ben namar ke jing jong ki uru umat kumju ya kita ke jing sya pensitam ben agalong ka ek ba ke smupla bat ke pensiluringi bangin tep ba unong pen em jungi unong yalam jungi ru umat kumju habangiat deng ba ke jing tenju kafer na kinong yalam brio duna kinong yalam brio kini kisngi kiban mat ya kata ke jing sngo jenjar ke jing sung ki ba kinong bot jung ki mat halala ke jong ki jing ba kinong bot jung ki mat kamnyar muta bani kinong yalam ki banyo sngo ye kata haladi baka kata ye kiru nui kini kisngi khamtam ya ke jinglong ke bala kelas na bak na bak kinong yalam kilong ki ba perkhat tangi ke maladi bat kim prowa kim sngo sefang ki jing bat ki jing tenju ki ba kinong bot jung ki ya leng ba te kini kidai ki ba ni ini ba ka ktien jung play ke kerensai nado ki por ki ba menbarim hado menta ba kadan ke jing dawa ya unu nombot jong Jesus Christ banle bha ye kita ki badan kam banle bha nani banle isnai nani ban sulam haba ngi kendo iki bukum kita kat bangi kot bor kami lenti yang ai fi palat ke bor ke bangila nrei kat ke bangi kot bor bangi ne kumta kamai ke nuksa fang ke jing khot basa ke bangi yo ni kenmau bha ktien jong play kede ke jing long jong Abraham uba hoi ki jiru ki ong de kupa jongki nrei hak testament ke batmai da tip yu Abraham ku kupa jongki banget ru dan yu kupa ke jinget namar ba ude brio ba ke jinget jong kalong hadu kata-kata bo blay ula subha ya kata bat ban ai ya ka hok namar ke jinget jong ho blay te kala jago ke sien bakiwan kinong wei kini kinong wei hak jing sha ki de ki angel ki bo pha oblei tamba Abraham tip baki de ki shutip baki de ki kenja nong wei ki wan mi kan san hayeng jong laingot bat dakila poi tiap hayeng jong utang si iya ki uladam badula kerpat iki bakinda syong swasipor bakinda bam dadi bakinda penjat hajar di nang ta bakin sebeteng ya ke jingle jongki ngan puli ke kitab Genesis kelnong ke bakat pra nadu ke dekat ke baningkong hadu ke pra hadin ke tau trau lami pau hau hajan ki ding sning mamri menbau syong ke jingkang ke jing trap jongu habadang sit ke sngi badul khmiet ila ki khmat udah khmiru bada khmi laingot kirang ba kilayang khmat jongu bada baudang sula yoi ki ula pet na ke jingkang ke jing trap bantan ki bad ulangu dam ki hadu ka khndo udong ko kanrat jonga lada mentang la yo ke jing sobha khmat jumi tuwan dayat lai no ngakerpat yemi na law syakri tu sya bon walam khandiat ko ngakerpat yifi bat tu dasat lagi selajat bat tu dasyong thadru apo uni uding ngaru ngan walam khandiat ukpu bat tu pin pentingan ye kidono jumpi hadin kata pinyo nanglit no nabana ga benta kata pilewan yat la silau syakri kita kila ong tole kumta kat gumba
mela yathu kita kidai ke jinglong ke bangi i sipang jong Abraham ubriu ba ublay ula sumha namar ke jinget jong ke jing kongo jong ya ublay bad ubangi ong kupa jong ke jinget kani kala long ke wei ke nuksa ke bakrau yang ai phi ba ke bedei bat ke jing le bha ya ki badan kam bangin le kat bangila ban le te ngin se pe chupat ya gani ke benta ke buat try ke por kam sha ingin ringan mut tringan pendap buduk ke khot ke life khandai tutungan pulis shu ya menta tong ini puli tu ke khot ke ba life hun nyau do life khandai to la daka ngin penkut senon ya gani menta ngin sebeteng pat ke khot besau pho ha gani ke tayo ke ban wan ha ga khot ke ba buat pan dah bau try jisu long kumta kini ki brio ki langbrat bong tu kepor kita ki badan che ka liang ka monju kin kren gini kintin khot balai phunyo ter dolai khandai on kumta kita ki bahok kin yathu u kin ong ko try menno bangila yo i bamela thangan bad bangila ai bam lani bamela sliang bad bangila ai di menurut bangila yo i bamelong nongwei bat bangila khot lam yame lani baling khut bat ngila pen kup jan menurut bangila yo i bamepang lani haga bendi bat ngila wan hame kata kedai ke reaction lani ke response jung gini kibriu kiba dan kalian kamon jung sim lani nong bisar but hani lep ai ki pat sekawai ke title bagi dia ki bahok kita ki ba im ka hok ke jong blai hadin bakila yo ye ka hok no try jisu kim simlong ki bahok naladi hi ndre ha bakila pedang yo try jisu kila kelah ke bemut kila yo ye ka hok ke jong blai te om tangkat ta ha bakila yo ye kani ka hok kila imru haka hok ke jong blai te kini kelang berat kidai kita balong ni ke bahok ban ni kami tang ke jingkeli haki about try su ong tuan banyo kenti ye ke jingkerku pilong ke blak kerku banyo ye ke hima ke jong blai ke blak penkre namta jong pin ndo mendang long ke pertai nang tau ong abang athan pil ai bam inga bang sliang pil ai di bater ki ong menno atrai bangi kendu yemi bangi ai bam yemi kan mau menno bangi kendu yemi ba mesliang bangi ai di yemi lani ba melong nongwei bangi lakhot basa yemi bat kumta ter kani kapen i ya kata ke jinglong penrai jong kita ke banyo kenti ke hima ke jong play bat ke kata kidon haki ke jing surit ba kimbo jingkan mau ye ki jingle bha jong ki hakani ke juk ke bangi le bha tang khandiat ru ngi dakwa ban record ngi dakwa ban publish haki media haki kot khubor bangila le bha kamta kad bakini ki bedai ki sakri ki jong try jisu ki besisa kim kwa ban kan mau ye ka bale bha ki le bha nomar ba kalalong ke nature jong ki ban le bha kim da bu jingmat bat kata kadai ke jinglong kristan namo try jisu ong haba phile ka bha wat ai ba ka khti ka man jo phi kan tip ye ka e ba ka khti ka diang ka ai kamamot bangin da dei ban bo jingkan mau ye ke bangila bha ye no wei la ai ngila sunghun bangila dap ai la biang ngim dan kamsu ban kan mau bangila le bha ye no ban ngi ne ya kani ke jinglong jongki kan ba wei ru ne ki ngim i ne ban ong hoi try kan mau ba mewan ko to sngi ba medan pedeng gejing than ngal ai ba me dan
namaru try Jesu la ban wan ha ka dor jong ki brio la ban de ka dor jong nong krong la ni unu ba sem sitam tekin jen long nga kan mau ka ta ngala le ba ndrei weiru na ki kat niu pat ba ki don kita ki langbrat ha ka kti ka man jong o weiru na ki kan mau wa menno pan ban ila le ba ye me kani ka dei ki jing surit ka wei ni ki dak jong ki jing surit ka balong ka wei ni ki jing long ki batan rai jong ki nong song snong jong ka hima ka jong play ma bandrung se ka hima jong play bat ka donut ka ba meng ka ba sarang ka ba ko ndrei ka donut ka ba sngourit ka de ka ta ka ba yo bandrung se ka hima ka jong play ti ngin se pen kut pat hakani ka tayo ka banwan ngin ye pulie pat ya ka khot ka ba sau pho ka e ga response ka jong try Jesu ngin sapit banya ka khot ba sau pho ong ya gini kentien sisang ong api ha ka ba philale ya ka wei ubarit tam na kini ki pana jonga philale ken hanga te kumno kata ka yat kumno kata kumno ba ka jingle bha ya upara brio kamut ka jingle bha ya try Jesu tengin senang pit benya sisu pat ha ka wei pat katayo tu bleun kerkhu ya ka jing pulia jungi ya ka ktien jong ble ka ni ka janmit un kerkhu yi pi wei ki ba sngo ka ni ka video ba pinang yo ya ka bor ban wat ya ka khmat ka jong ble ban yo ya ka jing slok ba du ble khamtam ba pinda yo ya ka jing dei ka ba shisha ka ba marmet ba du try Jesu nama di tang kata hi ka ba ai ya ka jing im ka ba shisha ka jing im ka badan ka nongrim om tang ha ni ka perthai nri do pam jukut nam ta ka buram ka jong ble amen tungin ne doi nyai ngo eme train ta ka ktien jong me yarap ngi trai ban snuthu yigini ki jing khmilanti ki jong me na ki breu ki jong me kini ki jing snulam ki jing lebha ki jing perkhatlam ki jing isnei ya ki parabreu ki badan kam ya ki jing yarap atrai yarap ngi ru bangin kan mau yigini ki jing kai ki ba me ai ngi bat bangin kan mau ru atrai bagani ka dan ka jing dei bat ka bam jikut jongi hangno bagin penlet ya ka bam jikut ka jongi to Christian boring ya try na marngi long tang ki brio bon ki jing duna ki bam shemengi rierap ingi bangin nang khamjan sheme try bangin nang kham sri me khnang ba try minyo ai ka bor banle iki kam ki bam me thmu ingi ban long ka jing kerkhu iki parobrio to smo ko pa ki jing kerpan ki jongi na bangi pan ki nek teng Jesus Christ bara ka boy no ro to ai ba jing ai ka badap byang ka jong try Jesu ka jing ba ka bam jukla ka jong bleu ko pa lam ba jing slok ka jong mun sim bu khoi kin na shong kar hai lam bat ki riu khoi ki jong ki badan hangni ba hakalang satlak ka thai menta ba do halak taru amen.